Shubor nakaslem jong unong san hima. Ban ai ka jing hikai shaki pat ba bat shaki long yeng ha ka bai dei bat karukom shongkha shongman khamta mi ki kinthe khna ki bahapo ka khat pras nem ka karta bat ka jing thombor ki kinthe ban pinbor ban pha shongkha jubor na kalyang ka district legal service authority Shillong haringkat ka jing lang bat ka Meghalaya state legal service authority Shillong hapo ka Aegis of National Legal Services Authority ha ka sautri urumphang 8000 apun rio ki da penlong da ka program ban ai jing hikai kum ka awareness hamuda khandai lat Shillong ban ai ka jing da habab sha pin shongkha jubor ya ki kinthe ha kani kasni ka kanhon district legal services authority kala ai ka jing hikai ka balingkot ha ka ba ya dei bat ka jingpin bor ban pin ya tho jubor da utrai yeng ya ka khun kinthe ka bam pat dap khat pras nem ka karta jong ka wei ka long kami ka bam la ban siu ya ka bai wa yeng ha kani ka drama la pin i ba ka kami bat ukpa ha ka jingkut lat kila pha e shong jubor ya ka khun ka badang hapo khat pras nem bat hadien ki pulet bat ki breo ka an kilawan ban kemno ya ka kami bat ya ukpa ha kani ka drama ka ai ka jing hikai lani kajing da na kajing pen bor ya ki kme ki kpa ban pha shongkha ya ki khun ki khti badang rit ka karta na kalyang uba Andrew Nongrum u counselor child helpline district child protection unit ulakintu ya ki pat ba nong shong shnong baladaja kajing sha thombor ne sha leben ya ki kenthe khna ki bahapo khat prasnem ka an ka don bat ki de ban phone ru yo number iwei not khandai phra kabatray kam baro aru saw kanta ban ai ka jingeda mo nga khamat usna kanta to ni ya rai na kadai mo pa bai anda gumta hapreng na jing manjur ba ulo kakmiye kalami bale plan ba try ye pa yaring ka pa jong ka jing ke gila manjur ya ka ta ka ba pi ang ma pi Tashim kana ka ba pyang tumya te ngiru pensam sho Toshim na kadi si ba ay subhanga kili si hitra ki barkoy bala pidon kambu seperti kanang ay sumo to ba blay mo hadin mo ko Nung nga iwan ka ay nakakuan ba't ni pulit tingin man kyan yan nakiparo ba Marang pulit so jubari kikuan ba ng kapo atras na ni tuba walang ni si Shati sa'yo doon. Kaya kan nagdagpur ban kero tapi pa jo hi bat ni ni ba atas parang tantay Em. Sumagat kum kaay bimla bat pinito ako atras na kantay banis sendal ako is na mlaban pinito matantay yang kemiki ya ra Mari, sidin mari. Dia punta wala tidak Defense Council kung shibenta na ka program ka ba shispasin ni hapan pelong program haman ki district level na benta ka deka prevention of child marriage di kani kadi ko ka benta ka ba ni don but kimya na pa ban puntet pat ba hangye ba na kalyang jong ka National Legal Service Authority kalapni ya ko wai ka scheme kata ka ba yung asha hapo jong kani ka asha scheme kaya ye knang na benta kini kikina kiba prevent ya ka child marriage but kani ka scheme kung baka kerteng hi jo ka yen ka asha kata ka awareness support health and action ti hapo jong kani ka scheme ni ayat awareness ni mission ki actions but ni ayat ka support ya kinu kiba ibangat hapo jong kanika child marriage but ru hapo jong kanika scheme kalapatay siya ba nakalyang sa district level nakalyang sa district legal service authority ru hidon kata ka board lapan ka board ni ba in coordinate ya pat man kini ki office sarkar ki bedai kum ki DCPU kum ki JGB but ki hospitals hanang ba nila ba sim kata ka action ka ba marmar lalaban bilu kena ki bangat hapo jong kanika child marriage te na takadaw kini ki action plans kila don na kadyang jong ka
nalsa bakalapan mi gidi action plans baru na office jo district legal service authority man ko por ngila training card but ngila donru yakini units ki prepare ki bantray ki grassroots levels but kini ki unit du kisem ka ta responsibility ka bakya ha kaba hapo jo kini ki units lada kilap bakadon siya kom kata ka child marriage marmar ki hapan shemi ki steps hakaba ki hapan inform siya ki DCPU ki hapan inform siya ki enforcement matang ki pulit mo kung ki pulit kung ki JGB ki badan nang ba ngila ban siyam action marmar ban kham ya kaniga jing ya thok na mo te tam kata na kalyang sa office sa district legal service authority niya kubli shibon ya fi but matray kaya ba action ke bangi nila ban le ru kong pertu sa batay kansay ha kabauban we hotline number by kong pertu sa batay fi bali Jabatan Pokok District Conservation Unit. Sebentar yang ini kita mentang sama apa akan tertib kita umat region kawai akses ini rekam ini ketika China lain kapan ajinya nak buat pasnan support kata bahkan China lain kat rekam lembau new number we not letra new number pelajai tidak buat phone nak ada mobile phone tidak buat phone nak ada lain phone ada PE belum nak dan kami cakap bala ban phone new number dilong pilih nak badan engineer bayar tentu kalau ada buat engineer tu ya se kita apa ya se kita nak semua di para macam apa ya se kita nak school ne pilih lomba wa engineer ini nak kita ban phone new number lada PE belum nak 1.1 kalau ada senang ya se nak bala aja ya se nak ubah hat layang nasam na national account ne de CPU na wa sha'i ben no la ban kon new number we not like ra lada PU no na wa sha le ben sha ban ben wa sha le bi jot ne unu no na wa ya pendu chima la ban kon new we not like ra lada PU no na wa ya pendu aka kan no chin le se ka jing lin shop kamariang le se ka jing slay le se ka kita tadinya si nak kerja sya pengklap di Jakarta dah bantuan di Wayne Laika dia si ada no kena bomdan dong di dong semua kena pun suat badan tam Jakarta kini kena badan tam jenis slot dah bantuan new number Wayne Laika nomor pun new number Wayne Laika di menteri tambah soal tentang dah bantuan new numberถ้ากันเป็นกับพ่อกับลูกขนาดเป็นกำเนิดเราที่คุณพ่อไปกองมันเนี่ยกรมการจึงเป็นอย่างพ่อขนาดอยู่ที่ขนาดกันเทนี่แหละยอดพูดมันเป็นที่เสสุว่าเป็นอย่างพ่อขนาดขนาดกันเทคำตั้มที่นำมาเจ้า new number อุดมว่าที่นี่ที่ประเดี๋ยวที่หลังbantuan new number เสียบนำมาบางไอ้กันจึงรับกับเกิดที่มีอะไรลังบางที department ที่ก็แพร่ที่ผู้เล่นคุณก็Department State Legal Service Authority jadi kiwis di department tu tentang bagi yo tak jing perikam ni ban yo tak jing rap na pakan company sup yang ni nak yo ka jing rap apa pakar ya ke jing keshan kita kelong kikin thei kikina kiba kijal bandriyo ki bade ki SC bat ki ST ki brio ki baduna ka format ki batrai hakikar khana bat ki lanat ki bangap hakship Kaya brio, bat kiba mensaw, na ki jinja kamariang katkum ka jing shlay Kiway pat kinang siyang shnong, kibala ban yo, ya ka jing kashan katkum ka jing yo, ni ka kamay ka ji ka jongki, na kinukinu kinang siyang shnong, kiba ka jing yo ka jongki, kampalat ya ka laylak tingka, kinray la ban kintil, ya ka jing don kam ban yasad, ya ki kamtam, ya ki mukat juma jongki hadu ha Supreme Court. Yakini ki jingkashan na banyo lingba ki tanap ai ki bla thau kong katkum ka Legal Service Authority Act kat kandai spa propinyo katkum ka ni ka ai la thau yakini ki tanap trikam kum ka National Legal Service Authority ka State ka District Legal Service Authority hidi ki ni ki tanap ki ban pinbiang ya ki jingkashan ba ki jingknu ki ba kongsan jong ka ni ka la jingkashan ka long ban pinyo yakinong shong kamsang ki ba duk ki ba sup ban bo ya ka do kinong isat an
ya ka jing bishar hok kinong shong kidon kan man ko ya ka jing ka pa ya kan kindap ya ka form lingba ka ba ki wan shaka chaka trikam ka jongi hang ka po district and session judge ka badan halenda jong ka office jong ka deputy commissioner of East Khasi Hills nang taru hang ko kidon ki staff given I ya ka tika diang ka mon ka kinirap ban pendap ya ki form bat kum jong ban penirap ban ko ki application ha ka jing don kam ka jongki Nakang kadang sa kuway pat, kalab jinira kabang nila banyak lingba da kabang phone home number, she's iway, sam iway, not. Dehang ta ka jaka had under the phone ha ka number, hidon ki muktiar ki ba code ka labo, ki ban shim ki phone ki jongki, nang ta under lagya. Din sa ay, ya kucing pentep shaki hadin hiyaw si. Ban hidon ko sa kuway ka portal, bat ka pa kalong lingba online. Kaba in Habandet, ya ka portal www.nasa.org.in, ya ka bang sa trikam hakikat tu kat nitor bakiliat sni. Kawai ba nada katenat ka pediang ya ka jing kepat, kidi ban printip sya ule undang kepat, nada katenat ka tempat ya ka jing kepat ru. Kan ya ka daw balai ka tempat, bahkan jing kumno bandai wa chikiwai pat kita kilinti. Katum ka nasa kinong ya saan ki lamang na kabenta jong unong kerpat hidai bani kendo ya kinong kerpat bani piliu jingmot bani lom lang ya kipat kisla ki badan kam kinong ya saan kin kli na dong shidong ya ki makot duma jong kinong kerpat bat kin pintip sya kinong kerpat ya kajing ya jong ka makot duma na kapor sya kapor panyu ja kajing kashan na kaliang ka jong ka an kinong shamshno kila mangko ya kashiti kerpat banlet ni sya ka office trikam Haka District Legal Service Authority. Kublai Shibun